Kublai phi baro ki viewers kantame ki baju pay but ki baju sautanan ban share like and subscribe ya ki video ki jonga hagbai dei bat ki khobor like kam te hagane ka video ngan pensngyo bat ngan peni phi kanongut ki candidates ki balai shimenta ha ka physical measurement test bat kumjuru ka physical efficiency test ki bala pass bat kanongut ki bala fail te shwa bang sedang ki video saya simpan ngakar pat jepi lada bidang dei gibat semai ha ka video bat channel chunga subha wanum yaklet ban you share kumjuru ban ya like ban ya subscribe na benta ki khubor like kam ke banong wan hagini gisni te na benta ki candidates ki bal along successful but ki bom pat late ban shimenta ha ka physical measurement test la ne PMT bat ke PET snobha ban tray shitom le bha na wish all the very best na benta ke jingki ke jungpi ha ki kam ki jam ki jungpi but kumjuru sai sinpan lada phidang slam ka ne ka sngi ka ba phya ban pendep ya ka ne ka physical measurement test but ka kumjuru ka physical efficiency test ke snobha ban practice no na do menta ka sngi hi wat nom apshu lanolono te kino dang step late no ban practice ha ki plowing la ne ki playground ki bajan ki jongphi wat nom shong thai wat nom le suk namar ki jingmare hi kam dei ka basuk te phya ban practice ba dagi bun singi dagi bun tayo bun banai te pisala ban mare bat pisala ban complete la ne pendap kat kum ke tei ka minutes ka ba nagaliang jong ka mekhlaya police kalabu te khublai shibun but congratulations na kubenta ki candidates ki bala long successful na kubenta ketika physical efficiency test ki bala pendap ya ke jingmare but wan numdu jingkermen ya ki candidates ki bom siam lala ban pendep ya kete jing mare ru lane ki bala feel te nang yai tre sitom nang ne shakman phila yo ka nuksa nang tu ke e ka ba phide benle te next time la ne next year la kani ka vacancy post jong ka me khle police kala apply phila ban nang khamle bha shushu te sai sin pan ya gitu ki candidates ki ban sa pendep ya kani ka physical efficiency test bat ka PMT sngop ha ban pe ya kani ka video na do pasang do ban kut khang ba phin tip ya bat khang ba phin su thu ka e ka ba phide ban le na ka ban ta ka te ka physical efficiency test te hangne phin yo I ya kini ki list jong ki candidates ki bala dep ban late mare ha ka khat phra tarik u bana ba khatwe ajar of sao gidon ki ba pass bat kumjuru ki bom pass kata hapo ka MLP mauyong ma kade kene kade hapo mauyong rim maulai te piklik hapo MLP police te pinlap ya kene ka notification te ngan klik hangne te ngala dep download lupa pe kene kade 101 race result report kata kada bade jonga Central Recruitment Board home Police Department Government of Meghalaya kabade force MLP kabade hapo mauyong Shillong kane kade po mauyong Shillong ban kinoi simpatai kide haga khat pratrik bunai ba khatwe arjar arsaw te ka total number hangne kadi kibai simbanta hakate katarik kidon hadu lais pa tam e ki number te pin page hangte hadu lais pa ar phuai tli ki number mo page hadu lais pa ar phui tli lane lais pa ar phui ngut ki e number kibai simbanta hakate ka jingya mare lane ka physical measurement test but kumjuru ka physical efficiency test te na padeng kine ki nongi simbanta ki don ru ki ba pass but ki don ru ki ba fail pengen pen ie phi hangne te ngala nyo la antat la kumba chis pa ar phota me ki ba fail pe kini ki ba fail be pass ang tu kemut kila la ban beteng ya ka interview ka exam written test ke jongki ada kila pass ki kene ka physical efficiency test te wat num comment tang ban pass ya kene ka jingya mare ru ndai nang pen khre bha shu na ka benta ki written test mo examination written test ka ban salong hishan ye sumha ban khre kot no dai han no ya kijing pon khre kijong pik nang ba phin la ban pass khamha chu ha ka written test te kidon hadu lais par phoi ngut te chis pa ar san te ki ba fail but ki ba pass kidon hadu
cheese pak khandai pho tap na e te kermen ba kini ki ba pas ru kinang le bha chu andre nga I mean sim ye kini ki ba feel ru wanum du jing kermen next time kumbangal ong ye phi nang ye tre shi tom nang ne chakman wanum du jing kermen kino nang step practice no du mentahi wanum shong thai khnang ba phinang la ban pendep nda phila apply biang ha ko we ke snem ti tangkom ta hi hakabay day bat ka khubor ka bamta ka singi hakabay day bat ki nongmare ki bay shimata haka khat pratarik banai ba kharwai arjar opsaw nga wi shiru yegito ki candidates ki ban sa shimata ha ki singi banwan lebha nang ne shakman khnang ba phiru phin la ban pas bat phin la ban lit shakawi ka level kata daga ba pito ya ka written test ha te hadin ba phila pas ya ka written test phisala king ban join ya ka kam hapo ka MLP lane Meghalaya Police te tangkatahi hakbede bakani khobor khublei shibun sa sinpat ya ki viewers te sumha ban ya share like subscribe na ko banta ki parlok ki batmai te tangkatahi stay tuned to my latest updates ngan sawan biang pi hakbei ka video khublei shibun